Kane ka story ka sdang bad kane ka khunswet kaba kyrteng ka Heidi, kaba la sah ryngkat bad kane ka nia jong ka la bun bun snem. Hynrei ka don re kaei re kaei ka daw, kane ka nia jong ka Heidi kam lah shuh ban ri bad ban sumar ïa ka ha ka ïing jong ka. Te kumta kane ka nia jong ka Heidi ka la ïalam ïa ka sha kita ki lum bad sha kita ki khlaw ban leit buh ïa ka ba kan ïoh ban sah bad uta u pa'i jong ka uba kyrteng u Alpo. Kita ki briew kiba sah sha kata ka jaka ki sheptieng bha ïa une u Alpo. Namar kita ki briew ki ngeit bad ki kynnoh ba une u Alpo u la ju pynïap briew. Hynrei wat hapdeng kita ki jingshah kynnoh jong u ruh, kane ka nia jong ka Heidi kam pynsngap bad kam ngeit satia ïa kita ki jingshah kynnoh jong u. Kumta ka la ïalam ïa ka Heidi sha ka ïing jong u sha kita ki lum. Haba ki la poi ha ka ïing jong u Alpo, u Alpo pat u la kyntait bad um shah ïa ka Heidi ba kan sah ryngkat bad u. Kane ka nia jong ka Heidi haba ka la ïohi ba um shah ïa ka ba kan sah lang bad u, kumta ka la shim ïa ka Heidi bad ka la leh kumba kan ïalam ïa ka sha ïing. Te haba ki la poi kham pajih na ka ïing jong u, kane ka nia ka la doh khadduh ïa ka bad ka la ong ïa ka Heidi ba kan ïeh noh ïa ka hangta khnang ba kan sah bad uta u pa'i jong ka. Haba kane ka nia ka la phet noh na kata ka jaka, ka Heidi ka la wan phai biang sha ka ïing jong u Alpo, u pa'i jong ka. Hynrei ma u pat haba u la ïohi ïa ka ba ka la ïeh noh ïa ka Heidi hangta, u la sngew bitar bha ïa kata ka nia jong ka bad u la khot bad u la pyrta ruh ïa ka ba kan ïalam noh ïa ka Heidi nangta. Kata ka nia pat ka la phet na kata ka jaka bad kam pynsngap satia ïa kita ki ktien bad kata ka jingpyrta jong u. Kumta u Alpo u la dap da ka jingbitar ha lade bad u la beh ïa ka Heidi nangta ba kan sah tang marwei hi. Ka Heidi bapli ha ka jinglong khynnah bad da ka jinglui lui ka mynsiem, haba ka la ïohi ïa kata ka jingbitar jong u pa'i jong ka bad ba u la beh bad ba um shah ïa ka ba kan sah ha ka ïing jong u. Kumta ka Heidi ka la leit noh nangta bad ka la sah miet ha kata ka ïing trep jong u. Ynda la shai pat mynstep, u Alpo u la ai jingbam ïa ka bad u la ai ïa ka ka dud ba kan dih. Te haba ki la dep ban bam jingbam step, u Alpo u la ïalam ïa ka sha uwei u lyngdoh niam. Te haba une u lyngdoh niam u la check bad u la examine ïa ka Heidi, u la lap ba ka dei ka khynnah kaba shait bad kaba khlaiñ bha. Hadien nangta pat u la ai jingmut ïa u Alpo bad u la ong ruh ïa u ba u dei ban sumar, ban ri bad ban kit khlieh na ka bynta jong ka Heidi. U Alpo u la ïathuh pat ha uta u lyngdoh ba um kwah satia ban ri bad ban sumar ïa ka. Une u lyngdoh u la ong pat ïa u ba un shah ïa ka Heidi ba kan sah bad u tang lai sngi. Katba uta u lyngdoh u dang wad ïa ki briew ha kata ka shnong, ïoh lehse ba don ki briew kiba kwah ban ri bad ban sumar ïa ka. Ha kata ka sngi u Alpo u la ïalam ïa ka Heidi sha ka ïing jong u. Ka Heidi pat ka la kmen bha ka mynsiem jong ka, namar ba u pa'i jong ka u la shah ba kan rung shapoh kata ka ïing jong u. Te namar ba kata ka ïing la shna khnang ban sah tang wei briew hi, kumta ym don jaka ïa ka Heidi ba kan thiah ha kata ka ïing. Ka Heidi haba ka la lap ïa kawei ka jaka pynlang skum kba ban ai bam ïa kita ki blang jong u pa'i jong ka, ka la kmen bha ka mynsiem jong ka ba kan ïoh ban thiah hangta. Ha kawei pat ka sngi, ka Heidi ka la ïakynduh ïa uwei u khynnah uba kyrteng u Peter. Une u Peter man la ka sngi u ju wan poi sha uta u lum, sha uta u lum ba sah u Alpo, namar ba u sharai blang. Te ha kawei pat ka sngi u Alpo u la phah ïa ka Heidi ba kan leit sharai blang ryngkat bad u Peter sha kita ki lum. Bad u la pynsong ja sngi ruh ïa ka da ki kpu bad ka makhon. Ha kata ka sngi ka Heidi ka la shad bad ka la kmen shata sha lum, namar ba kam ju ïoh ha ka jingim jong ka ban leit kai sha ki lum ki wah ryngkat bad ki blang. Te mynsngi pat haba ka la ïa bam ja sngi, ka Heidi ka la ai lang ïa u Peter ïa kita ki jingbam kiba u pa'i jong ka u la pynsong ïa ka. Ki por ki la nang ïaid, ka Heidi ka la sngewtynnat bha ïa kata ka jingim jong ka sha kita ki lum. Ha kawei ka janmiet haba ka la wan phai na lum, haba ka la rung shapoh ïing, u Alpo u la ïohi ba mynta ka sngi ka la pher bha kata ka jinglong jong ka Heidi. Te haba u la kren ïa ka, hangta u la sngewthuh ba ka Heidi mynta ka la tip shaphang kata ka khubor bad kata ka jingkynnoh kaba ki briew ki la kynnoh ïa u ba u dei u nongpynïap briew. Te na kata ka daw ba ka Heidi ka la tieng bad ka la leh kiar na u pa'i jong ka. Kumta u Alpo u khlem bun ktien shuh, Bad u la ong ïa ka ba kam dei ban sngap ïa kata ka jingkynnoh kaba khlem nongrim jong ki briew ïa u, namar ba kam dei kaba shisha. Bad ha ka jaka kata ka dei ban sngap bad ban shahshkor ïa kaei ba ka dohnud jong ka ka ïathuh ïa ka. Hato u paid jong ka un leh ne em ka kam kaba sniew kum kata kaba ki briew ki la kynnoh ïa u? Ka Heidi haba ka la ïohsngew ïa kita ki ktien jong u paid jong ka, ka dohnud jong ka ka la um bad ka la sdang biang ban shaniah bad ban ïeit ïa u paid jong ka. Ha kawei ka janmiet kaba khriat, katba ki dang ïasyai ding, u Peter u la ïathuh ïa ka ba kin ym ïoh shuh ban ïakynduh bad ïalehkai kumba ki ju leh, namar u hap ban leit skul noh. Hynrei wat la katta ruh, u Peter u la khot ïa ka ba kan leit kai sha ïing jong u ha kano kano ka por ruh. Bad u la ong ruh ïa ka ba kin ïoh biang ban ïalehkai kum mynshuwa, ka dei tang ha ka por tlang. Haba ka Heidi ka la ïohsngew ïa kata, ka ruh ka la kwah ban leit sha skul. Hynrei u paid jong ka pat um shah ïa ka ba kan leit, namar ba ha ka por ba hap ka ïor kan long kaba eh bad kaba jynjar bha ïa ka ba kan leit sha skul. Haba kata ka aïom thah ka la wan, ka Heidi ka la pynlut ïa ka por jong ka tang ban shong hapoh ïing. Ha kawei ka sngi, haba u Alpo u la ïohi ba ka la thait bad ba ka la ngiah ban shong tang hapoh ïing, kumta u la shna ïa kawei ka slet dieng ba un ïoh ban ïalam kai bad ban pynlehkmen ïa kata ka khun ksiew jong u. Haba ki la shong ha kata ka slet dieng, u Alpo u la ïalam kai ïa ka sha kylleng kita ki lum thah. Ka Heidi ka la dap tang da ka jingkmen ha ka mynsiem jong ka, namar ba kam ju ïoh kum kata ka experience ha ka jingim jong ka. Te hadien nangta pat, u paid jong ka u la ïalam ïa ka sha ka ïing jong ka mei jong u Peter. Haba ka Heidi ka la rung hapoh jong kata ka ïing jong ki, ka la ïoh biang ban ïakynduh ïa u Peter, ïa ka mei bad ïa ka kmie jong u. Haba ki la shong bam hangta, ki la ïathuh ïa ka shaphang kata ka jingeh ka ïing ka sem jong ki, ba naduh ba u kpa jong u Peter u la khlad, ki la jynjar bha ban ïoh pisa bad ban bteng ïa kata ka jingleit skul jong u Peter. Ka Heidi haba ka la ïohsngew ïa kata, ka la sngewsynei bha ïa ka ïing ka sem jong u Peter, namar ba ka kmie jong u tang marwei hi ka hap ban trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong ki. Ynda la janmiet pat, haba u paid jong ka u la wan ban shaw ïa ka na kata ka ïing, te katba ki dang leit phai sha ïing, namar ka jingkhriat palat, u paid u la hap ban bah ïa ka Heidi. Hangta ka la sngewthuh ba katno ka long kaba don bok shisha ba kan ïoh paid kum uta. Ki sngi ki snem ki la ïaid, ka Heidi ka la im tang da ka jingsuk jingkmen ha kita ki ri lum. Hynrei ha kawei ka sngi, kyndit kyndit, kata ka nia jong ka ka la wan biang sha kata ka shnong. Haba kane ka nia ka la ïakynduh ïa u Alpo, ka la ïathuh ïa u ba ka la wan sha kata ka shnong ban shaw biang ïa ka Heidi. Ka la ong ruh ïa u Alpo ba mynta ka la ïoh kam ïoh jam, kumta ka la lah ban sumar bad ban ri ïa ka Heidi. Hynrei u Alpo pat, haba u la ïohsngew ïa kita ki ktien jong ka, um ngeit satia bad um shaniah ïa kita ki ktien kiba ka la kren ha u. Kane ka nia haba ka la ïohi ba u Alpo um ngeit satia ïa kita ki ktien jong ka, ka la leh mynleh hangta kumba ka la sngew lehraiñ ïa kata ka jingleh jong ka mynshuwa. Ka la mih noh nangta kum ban leit phai noh sha la ïing. Hynrei pynban ka la leit wad tuh ïa ka Heidi ba kan ïoh ban ïalam ïa ka. Te katba ka dang leit wad ïa ka, ka la lap ïa ka Heidi ba ka dang ïalehkai ryngkat bad u Peter. Haba ka la khot ïa ka ba kan leit phai noh bad ka, ka Heidi ka la kyntait bad kam treh ban leit bad kata ka nia jong ka. Hangta kane ka nia ka la thok bad ka la pynbieit ïa ka da kaba ong ba u paid jong ka ruh u la kwah ba kan leit phai noh ryngkat bad ka nia jong ka. Kumta hi, ka Heidi ruh ka la ngeit bad ka la kohnguh ïa kata ka nia jong ka bad ki la mih noh na kata ka shnong. Katba u Peter bapli pat u shu peit bynnud mynsiem ba ka Heidi ka la leit noh nangta bad ka la ïeit ïa u sa tang marwei hangta. Ynda la janmiet pat, u la leit phai noh sha la shnong ryngkat bad kita ki blang. Te haba u Alpo u la ïohi ba ka Heidi kam don shuh bad u Peter, hangta hi u la sngewthuh ïa kaei kaba la jia ïa ka Heidi. Kumta u la mareh bran bran ban leit wad ïa ka. Hynrei long lehnohei, namar ka por ka la leit palat ïa u bad um shem shuh ïa ka. Haba ki la poi ha Frankfurt, ka Kane ka nia ka la ïalam ïa ka Heidi sha kawei ka ïing kaba riewspah bha. Hangta ka la pynithuh ïa ka Heidi ha kita ki trai jong kata ka ïing kaba riewspah. Ha kaba nyngkong, kata ka trai ïing kam itynnad bad kam kwah ïa ka Heidi, namar ba ka dei ka khynnah kaba jakhlia bad ka bym tip ïa ka aiñ ka rul jong kata ka ïing. Kata ka nia ka la ong pat ïa kata ka briew, haba phi la kwah ïa ka khun Swet, hangne nga la wanrah ïa phi ïa kata ka khun Swet. La wanrah khnang ïa ka Heidi ha kata ka ïing, ka long ba kan ïoh ban sumar bad ban ïarap ïa kata ka khun jong kita ki briew kiba riewspah, kaba kyrteng ka Clara. Kane ka khun jong ki kam lah ban ïaid ban ïeng, hynrei ka shu shong tang ha kata ka wheelchair. Ka Clara haba ka la ïohi ïa ka Heidi, ka la kmen ka mynsiem. Te haba kine ki arngut ki la ïakren, ki la ïasngewtynnad iwei ïa iwei, bad kumta ki la ïalong paralok. Ka Heidi haba ka la push ïa kata ka wheelchair ban ïalam ïa ka Clara sha kawei pat ka kamra, ha kata ka por ka la kum tynrah ïa kata ka miej, bad uta u khiew syntiew u la hap sha madan bad u la pait. Ha kata ka por, kata ka kmie jong ka Clara ka la bitar bad ka la kynhit ïa ka Heidi. Te ka Clara pat ka la ïashah ïa ka Heidi bad ka la ong ïa ka kmie jong ka ba ym dei ka Heidi kaba la leh ïa kata, hynrei dei ma ka kaba la kum pynhap ïa uta u khiew syntiew. Naduh kata hi ka sngi, ka Heidi ka la sah ha kata ka ïing khnang ba kan peit bad ba kan sumar ïa ka Clara. Haba kita ki shakri kata ka ïing ki la pynsum pynsleh ïa ka Heidi, ki la ai ruh ïa ka ïa ki jaiñ thymmai ba kan phong. Ka Heidi haba ka la sah ha kata ka ïing, bad namar ba ka dei ka ïing kaba riewspah, ki la khot ïa ki briew ba kin hikai ïa ka. Hynrei ka Heidi bapli ka bym ju ïoh ban leit skul mynno mynno ruh. Kam nang satia wat tang ban thoh bad ban pule ïa kita ki dak. Kumta kane ka kmie jong ka Clara ka la nang isih shuh shuh ïa ka Heidi, bad kam kwah ruh ba kan long ka nongsumar bad ka nongpeit ïa ka Clara. Te kane ka kmie ka la pyrkhat kumno ba kan leh khnang ba kan lah ban beh ïa ka Heidi na kata ka ïing. Hynrei ka sheptieng pat ïa u kpa jong ka Clara, namar dei ma u uba la phah ban wad briew, ban peit bad ban sumar ïa ka khun jong u. Ha kaba nyngkong, haba ka Heidi ka la sah ha kata ka ïing, kam tip bad kam nang ïa kita ki aiñ bad ki rul jong kata ka ïing kaba riewspah. Ka la don ka por ruh, haba ka don tang marwei, ka ju shim tuh ïa kita ki jingbam bad ka ju buhrieh hapoh ka pla jong ka. Katba ki sngi ki la nang ïaid, ka jingïadei jong ka bad ka Clara ka la nang skhem bad ka la nang khlaiñ. Ha kawei ka sngi, ka Clara ka la pyni ha ka ïa ka dur jong ka kmie jong ka, bad ka la ïathuh ruh ha ka Heidi ba naduh ba ka kmie jong ka ka la ïap, ka ruh ka la sangeh ban ïaid bad ka la shong da kata ka wheelchair haduh mynta. Te ha kawei pat ka sngi, ka Heidi ka la ong ïa u Sebastian, uta u shakri shynrang jong kata ka ïing, ba un plie ïa kata ka jingkhang ïit, khnang ba kan ïoh ban peit kai shabar kata ka ïing. Te haba u Sebastian u la plie, ka Heidi ka la peit kai na kata ka jingkhang ïit shabar jong kata ka ïing. Ka dang mut ba kan ïohi ïa ki lum ki wah, hynrei pynban ka la ïohi tang da ki ïing bah kiba la ker tawiar ha kata ka shnong baroh sawdong. Haba ki sngi kiba u kpa jong ka Clara un wan phai noh sha ïing ki la poi, u la ïalam ruh ïa ka kmie jong u, khnang ba ka Clara kan ïohi ïa ka mei ïeit jong ka. Ka Clara ka la kmen bha ka mynsiem haba ka la ïohi ïa u kpa jong ka u la wan ryngkat bad ka mei ïeit jong ka. Hynrei ka Florin pat, kata ka mei nah jong ka Clara, kaba dap tang da ka jingbishni ïa ka Heidi, kam sngewtynnad ban ïohi ba u kpa jong ka Clara un ïohi ïa la ka jong ka khun jong u ba ka la kmen bha naduh ba ka la ïoh paralok thymmai. Kata ka mut ïa ka Heidi. Mynmiet pat, katba ki dang ïakren kam kren jam, ka Florin ka la ïathuh ïa ki ba ka Heidi kam dei ka khynnah kaba bha, bad kam ju bud ruh ïa kita ki aiñ ki rul jong kata ka ïing ka sem jong ki. Wat haba ki la pyrshang ban hikai ïa ka man la ka por ruh, hynrei kam ju sngap satia. Hangta ka mei ïeit jong ka Clara kam ngeit ïa kita ki ktien jong ka Florin, bad ka la ong ïa u kpa jong ka Clara ba kan leit check hi da lade, hato ka long shisha ne em kumta. Ha kata ka miet, ka mei ïeit ka la leit ban thiah ryngkat bad ka Heidi, bad ka la shim ïa kawei ka kot ban ïathuh khana ïa ka Heidi shaphang kawei ka story. Hynrei ka mei ïeit ka khlem ïathuh khana haduh ba kut kata ka story. Ka la leh khnang kumta ba kan ïoh ban test ïa ka Heidi ba hato kan pule hi ne em da lade ïa kata ka story. Hadien nangta ka Heidi ka la ïathuh ïa ka meiieit ba kam kwah ban pule kot, namar ba u Peter u la ïathuh ïa ka ba kam don jingmyntoi ban pule kot, namar ka long tang ka jingpynlut kai ïa ka por. Ka meiieit ka la sngew synei ïa ka Heidi bad ka la ong ïa ka ba kam dei ban ngeit beit katba ong ki briew. Kumta ka la ai mynsiem ïa ka Heidi ba ka dei ban pule kot. Ha ka sngi kaba bud pat, ka meiieit ka la ïathuh ïa u kpa jong ka Clara ba ka Heidi ka long ka khynnah kaba sngewtynnat bha. Hynrei ba kin pynsah duh ïa ka hangta pat kam long kaba bha, namar ka Heidi ruh ka kwah ban leit phai noh sha la shnong jong ka. Kumta ka meiieit ka la ong ïa u khun jong ka ba u dei ban leit buh noh ïa ka Heidi sha ka ïing ka sem jong ka. Hynrei u kpa jong ka Clara pat um pynsngap satia ïa kata ka ktien, namar ba u tip ba naduh ba ka Heidi ka la wan ha ka ïing jong ki, ka Clara ka la suk bad ka kmen bha ka mynsiem jong ka, bad ka dur khmat jong ka ruh ka la phuh bha. Te na kata ka daw um kwah ba ka Heidi kan mih noh na ka ïing jong ki. Ki por ki la nang ïaid. Ha kawei ka miet la don kawei ka sur kaba sawa hapoh ka ïing jong ki, ka sur kaba khlak, kaba kim ju ïohsngew mynno mynno ruh. Haba kita ki shakri jong kata ka ïing ki la leit ban peit, ki la lap pynban ba dei ka Heidi kaba la ïaid ruma mynmiet. Ka la leh bad ka la kren kum ha ka por kaba ka ju sharai blang sha lum. Haba ki doktor ki la wan ban check bad ban examine ïa ka, ki la ïathuh ba ka la don ïa kane ka jingpang namar ba ka la kynmaw palat ïa ka ïing ka sem jong ka. U doktor u la ong ruh ba lada kim leit buh ïa ka sha kata ka ïing ka sem jong ka, kane ka jingpang jong ka Heidi kan nang jur nang jur shuh shuh. Ynda la shai mynstep, u kpa jong ka Clara u la ïathuh ïa ka shaphang kata ka jingpang jong ka Heidi. Bad u la ong ruh ba ki doktor ki la ïathuh ba kan long kaba bha ïa ka ba kan leit phai noh sha ka ïing ka sem jong ka. Ka Clara haba ka la ïohsngew ïa kata ka khubor, ka la sngewsih bad ka la bitar ha lade, bad ka la pynhap lut ïa ki tiar ki tar kiba don ha kata ka kamra. Hadien nangta, kam kren briew shuh, ka la rung sha ka kamra jong ka bad ka la khang ïa ka jingkhang. Ka Clara ka la sngewsih bha namar kata ka khubor ba ka Heidi kan leit phai noh sha ka ïing ka sem jong ka. Ka Heidi ka la kmen bha haba ka la ïohsngew ïa kata ka khubor ba kan leit phai noh sha ka ïing ka sem jong ka. Hynrei ka la sngewsynei pat ïa kaba plie ka Clara. Te haba ka la leit ban kren khadduh ïa ka Clara, ka Clara pat ka khlem plie shuh ïa kata ka jingkhang bad kam treh ban kren wat tang shi kyntien ruh ïa ka Heidi, namar ba ka la sngewsih palat. Hashwa ba ka Heidi kan mih noh na kata ka ïing jong ki, ka la ai sngewbha ïa u kpa jong ka Clara ïa kawei ka tiar lehkai jong ka, kaba u paid jong ka u la shna na ki dieng. Bad ka la kular ruh ïa u kpa jong ka Clara ba kan sa wan jngoh ïa ka Clara ha kawei pat ka por. Te haba ka Heidi ka la poi sha la shnong, ki briew baroh ki la kmen ban ïohi biang ïa ka. Bad haba ka la ïohi ïa u paid jong ka, ka la mareh ban kdup bad ban doh ïa u paid jong ka. Sa shisien pat, ka Heidi ka la ïoh biang ïa kata ka jingim kaba mynshuwa jong ka, kaba ka la thrang bad ka la phohsniew man la ka miet ba kan ïoh ban im laitluid sha kita ki lum ki wah, ryngkat bad kita ki jingri bad kita ki mrad baroh. Naduh ba ka Clara ka la wan sha shnong, u paid u la phah skul ïa ka ba kan ïoh ban pule puthi kum kiwei ki khynnah. Te haba ka Heidi ka la nang ban thoh bad ban pule, kumta ka la thoh shithi sha ka Clara bad ka la ong ba ka la kwah bha ban ïohi biang ïa ka. Ka Clara haba ka la pule ïa kata ka shithi, ka la sngewrem bad ka la sngewsih, namar ba kam shym la ai khublei khadduh ïa ka Heidi ha kata ka por ba ka la mih na ka ïing jong ki. Ka meiieit jong ka pat, haba ka la ïohi ba ka khun ksiew jong ka ka la sngewsih namar kata, kumta ka la rai ba kan ïalam kai ïa ka Clara sha kita ki shnong lum kiba ka sah ka Heidi. Te haba ki la poi ha kata ka shnong, kine ki arngut shi paralok ki la ïoh biang ban ïakynduh. Ka Heidi haba ka la ïohi ïa ka Clara, ka la mareh ban kdup ïa ka da ka jingïeit. Kine ki shi paralok ki la dap da ka jingkmen namar ba ki la ïoh biang ban ïakynduh. Katba sha kawei pat ka liang, u Alpo bad ka meiieit pat ki la ïashongkai ban ïathuh khana para tymmen. Hadien kata ka jingïakren hapdeng jong u Alpo bad ka meiieit, ka meiieit ka la rai ba kan shah ïa ka Clara ba kan sah shuwa katto katne por ryngkat bad ka Heidi. Man la ka sngi, ka Heidi bad ka Clara ki la ïalehkai hapoh kata ka ïing trep bad shabar sha ka kper ryngkat bad kita ki blang. Te kane ka jinglong paralok ba ïajan bha jong ki ka la pynlong ïa u Peter ba un atnud ïa ki. Ha kawei ka sngi, katba ki dang ïalehkai, u Peter u la ïohi ïa ka kabu ksiar. Kumta u la niah ïa kata ka wheelchair jong ka Clara bad u la pynnoh ïa ka sha kawei ka synrang kaba riat bha. Haba kata ka wheelchair ka la jah, ki baroh hangta ki la tip ba dei u Peter uba leh ïa kata ka kam. Naduh kata hi ka por, u Alpo u la hap ban kit khlieh ïa kata ka kam. Kumta u la hap ban bah ïa ka Clara kat shaba ki leit bad kat shaba ki ïalehkai. Ha kawei ka sngi, katba ki dang leit ban ap blang sha lum, ka Clara ka la shongkai halor uwei u maw. Te ha kata ka por, la wan dem kawei ka thap balieh kaba itynnad bha ha ki kjat jong ka Clara. Ha kata ka por, ka la klet ïa lade ba kam lah ban ïeng bad ban ïaid. Te haba kata ka thap balieh ka la her, ka Clara ka la ïeng ban bud ïa kata ka thap balieh. Ha kaba nyngkong, ka la mut ban kyllon. Bad haba ka la pyrshang katba lah ka bor jong ka, te khatduh ka la lah ban ïeng malum mala. Haba ka Heidi ka la ïohi ïa kata, ka la wan bad ka la bat ïa ka na ka kti. Bad ka la khot ruh ïa u Peter ba un wan ban ïarap ïa ka. Te haba ki la bat ïa ka Clara na ki kti, ka ruh ka la lah ban ïaid katto katne step. Hadien shi taïew pat nangta, haba ka mei ïeit bad u kpa jong ka Clara ki la wan ban shaw noh ïa la ka khun, haba ki la ïohi ïa ka ha kaba nyngkong, ki la dap da ka jingsngew phylla. Namar mynta ka Clara ka lah ban ïeng da lade hi bad ruh ban ïaid. Kumta ki la dap da ka jingkmen kaba khraw bha ha ka mynsiem jong ki. Bad ki la sngewnguh ruh ïa ka Heidi bad ïa u pa ïeit jong ka. Namar ba dei na ka daw jong ki ba ka Clara ka la lah ban ïeng bad ban ïaid. Te hashuwa ba kin mih noh na kata ka shnong, ki la ai khublei ïa ki baroh arngut. Bad ki la ai ruh ïa ka Heidi da ki tiar khnang ban sah jingkynmaw. Bad naduh kata hi ka sngi, ka Heidi ruh ka la im suk im saiñ ryngkat bad u Peter da kaba ap bad da kaba sharai blang sha kita ki lum. Paralok, kane ka khana ka la poi noh sha kaba kut. Te lada phi sngewtynnad ïa ka, sngewbha like ïa kane ka video bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Khublei shibun.